Kublai phi baro sashi sen ngap yang subhai phi hakani ka puli khobor snap shipang lada kadang dei ka sen ka banikong ya phi hakani ka channel jongi sungha parlok nang ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi subscribe ya kani ka channel bat na ka banta ki tu ki blada ban subscribe kublai shi hajar ngo ya ka jing subun ka jong phi Haswa bangan puli ya ki khubor ki ba mantakas ngi ngapan map na phi ki parang nong ngap baro ba ka khubor ka ba menden ngala bakla ban kenno ya ka kerteng Om Albert Henry Edelbert Ki khubor ba mentakas ngi ka khat pratarik urempang ar hajar ar pulai syakem uba subadan ketile be ijat bat penyap ya kalong kemi hariang pot Nongstain rempang khat nyau tarik ki pulit ka Nongstain police station henne kasngi kila kemno ya we ubrio uba subadan keti ha ka kamle be ijat bat penyap ya ka we kalong kemi dang ha ki ni ki khendiat sni ha ka we ka chaka ka bala tip kum ka phot ken thei jong kasnong riang pot thamai West Khasi Hills Uni ubrio uba kerteng langbor puwen uba South Post nem la kem henne kasngi tho adiang daki pulit Nongstain bat pengat ye u ha ki kendon laispa anyo pun rio laispa R IPC kajing toket menta kadang ya chakmat ban lap dien yo dang don ki wei pat ki brio ki badan ketilang la ban kadau haneng ba kalong kemi ka ba sha penyap ha ka khat sau tarik urum phang kat ba kadang mi na yeng ban lech shaka jaka thang ranga ka badan ha ka wei ka khlau marjan bat kasnong Sakani ka way pat ka khubor penram jor bat dawas jin pasi ka FKJGP ya ki badan kti penyap brio Nongstain rempang khat nyau tarik ka FKJGP riang pot unit ka pen pau ya ka jing sungsi ka bajor bantep ba ka jing thambor ki kin thai khanna kala rung wat ha ki kendong kan shrat ka bala jutep kum ka jing imsuk imsain ka dan satang ha ki shnong kendong Kinong yalam ka seng ha ka jing ekran bat kilat pathai khubor ka penram jor bat dawaru na kitnat pulet ba kin thpet haban dalap ye ki riu po jat bat ban ai ka jing pensaja da ka basat patok shirta lane wat ban chu pasino khnang bakum kini ki jat kam ba pensu jer ya ka dong ka than kin cha shu nang ni shakhmat kumban chupen ken mau kani kala not ka dei ka riu marwei ka ba shu im kendai jakpo da ka ba billa mensngi bat bam damit bat pendap ye ki jinon kam jong san ngut ki khun namar ba ukpa nong kersan ula khlat no lakat tu kat nisnem kani kalong kemi menta kala shap ha e no khun spet jubor no ha u badan mense marat bat ngim tip shu ka e ka banja ya kala wei jong kini ki san ngut ki khun ka seng ka kentu bat kerpat shaki bor badai pet kham tam ya katnat jong ka social welfare ban pet bat khmi lam na ka benta ka bet ka byang jong kini ki khun ong usamla I rentong sketri mau et circle Ulong ru ka seng hadien ka jingye shong perkhat bat kinong yalam shnong kalas ngode ban pelong da ka jingyat pet ba bandawa ban thwet haban dalap ye ki riu po jat bat penshitom tinge da ka papasi nesat patok shirta jingim kani karali on pelong ha ka arphoi terik menta ubnai na du ka por khatwei beje mestep na riang pot thammai shadu ka yeng jong ka tai kalanot Kaseng ringkat kinong yalam shnong ka kerpat yakat ki bala ban wan ban yashim mentalang ha ka tekasi ban pen I bakum ka dong ka than kan omla ban priang dali leiru ha ka emlang salang yakatai ka rali la khot pelong da ka dorbar shnong riang pot ka riang pot thammai ringkat bat ka FKJGP riang pot unit Sakani ka wei pat ka khubor kalad pei ka yeng ha mau siang ba Nongstain rempang khat nyau tarik menta kasngi ha ka por kumbalai shiteng no phais ngi ka thaliding ka bala klang ka bala bamdo ya ka yeng jong ka kong IC dora nong phut na ka shnong mau siang ba Uba pi nong set uwei na kirong ba jong ka tai ka shnong ha ba pentep ha kinong tho khubor ulong ba hadien ba ka thaliding kala klang ki para marjan kilayami ban persang ban pelip ya ka ding hendai kim shimla ban lei e namar ba kala klang palat Ulaya thuru ba kirong ba shnong kila pentep marmar shaki pulit bat ki pulit klem da penslam kila wan poi ha ka tai ka jaka bansor jamin halor ka tai ka jingja ulaya thuru ba ha ka tai ka por ba ka ding ka klang ki dan arngut ki khun ki badang ret hendrai ka badan bok kalong ba kila phet no na ka tai ka jaka bat kila lat na ka jing mansau sakani ka wei pat ka khubor ben karya asngi yau ha mau karwat rempang khat nyau tarik ko office u manager san kur ri kinti khan nonglang bat mau karwat hat u ai ka ni ka jingpen te bat penpena pat ba banamar kasngi yau rit kan hap ha ka ar nyau tarik u banai ba ar jar ar phulai ka dai ru kasngi thap vote jong ka Meghalaya Legislative Assembly Namar kata khnang ba ka jing thap vote ha ki shnong ki thau kan omdan ka jing thot bat jing wit kumjoru ban penyo lat ye ki pat ba ban let pendap ya ka hok ban thap ya la ki jong ki vote Ya kasngi yau makarwat ka ba ar penyo tarik banai ba ar jar ar pulai on pen kan ria no ha ka ar pratarik banai ba ar jar ar pulai kumta la pen bana pat ba kasngi yau kan long ha ka ar pratarik banai ba ar jar ar pulai ha ka jaka jong ka ar penyo tarik banai ba ar jar ar pulai kani ka long ka karwo no manager san ko rikinti khan nonglang bat mau karwat hat
Sakani ka wei pat ka khubor dan lai spa ar phulai tali ki chaka thap puat ki bajor baha ka jingma lapan khlan ya ka jing pahara Shillong ramphang khatnyau tarik katba kisngi thabuat ki lanang jan ki jingja ki bayade bat ki jingya kan at election ru ki lanang ja ha kini kisngi ha ka ba na ka liang ki bor paniat election ringkat ki pulat ki labu jingkhain ru ya ki chaka thabuat ki badan jingma bat ki ba khamdan shushu ka jingma Nakaliang Chief Electoral Officer ka jilla uba FR kharkongor ulayat hu uba hadien ka jinglum jingtep katkum ka jingpet thu ya ka jinglong jingman nakaliang ki pulet kilalap badan laispa arpulai teli ki jaka thaput ki bajur bhaga jingma bat reus pa sau pho teli ki jaka thaput ki badan ka jingma tangba kim dade kata Ulong ru bakidan prapusau teli ki jaka thaput ki bahap langha ka thup ka badan jingma bat ki ba khamdan jingma shushu Lanang penklan ru ya kejing pahara ki pulit CRPF bat ki pulit kejala ha ka jaka ki bami ki kenram bat kejing kenat election. Baro ki jaka buat ki basa priang ha ka lengki nripotli ki constituency ki dan lai hajar saus pa prapu artli. Sakani ka way pat ko khubor on sam e yaw khaw na ka banta ki nong yo mantoy ka NFSA AAY bat PHH Shillong ramphang. Deputy Commissioner East Khasi Hill District Upen Banapat ba kinongyo banta ki ba hapo ka National Food Security Act bat ka Sarkar India ling ba ka Ministry of Consumer Affairs Foods and Public Distribution katanat Food and Public Distribution kala rai ban sam e ya ki mar bam klem da shimpi sai e na ka banta baro kinongyo banta NFSA ki badan kakat AAY lane PHH Nado ka shitarik ukala lingkod 8,000 pulai tad hadu kalai pui tarik uno pra 8,000 pulai. Kumta lakarpat ya baro kinong yo mentoy bakin letshim ya kitay ki marbam na ki dukan sam ration ki badan ha ki shinong jongki. Balada shem baki try dukan ki o pisa na kabanta kitay ki marbam ki padba kila banat ujor sya kashlem tri kamjong u Deputy Commissioner Supply East Khasi Hill District. Sakani ka way pat ko khubor yo kurup kiat ki pulit excise ka EKH syakem arp nyongut. Shillong ramphang. Kashlem tri kamu Deputy Commissioner Excise ka East Khasi Hill District da ka babateng ya ka kamkan rakyat haki restaurant bat haki weki jaka ki bahapo konong ba bat haki than kapsor kilayo ban pendung ya sau pui teliki mukadduma Badru ban yo kurup ya kasan spa sau point news pa san pau litar ka kiat persi bat ars pa khat sau point lai spa sau pulai litar ka kiat pareng ha kate ka jingnet khen rakyat kilayo ru ban kem ya arp nyongut ki runar ki bala sha kem bat pengat ru ha po ka kendon jong ka Excise Act Sakani ka way ka khubor na umsning kem ki pulit ka ribhoy ya unong khayi drugs nong po khanyaw tarik urampang Hinden ka miat ha ka por praba JEA min miat ki pulit ka ribhoy ringkat ka jinget relang bat ki pulit ka umsning police station kilayo kem ya way ubriu batmu ban shalantu ya drugs na Guwahati shanong ba Shillong Kajing yo kem ki pulit ya utay ubriu balatip kumu anap sen na laban Shillong kaday hadien ba kilayo jing tip ka babanya ahalor ka jingdon ubriu ubatmu ban shalan drugs na Guwahati sa Shillong kumta ki pulit kilapan up shrib ha umsning ki pulit kilayo ru ban bat ya kaway ka turis sumo ka badan yo number ML Not San S Nriyo Sawar bat haba kila talasi ya ketika kali ki pulit kilayo ban kurup artli ki sinduk basong ya udrox ringkat kapisa 10,000 pras pa prapo Hadin bala kem kila toket ru ban pensisha ya udrox ling ba ke NDPS kit bat katkum ka jing pensisha da ka te ka kor ka bor la tip ba uday udrox heroin ubadan ya ka jingkya arpu ar point lai pusau gram Paralog ngin say syam biang bat piha ki way pat ki khubor tis ngubha ban like ban share bat subscribe ru ya ka channel namar pi ai min sim shibun bangin langla ban le khambha khublai shibun e